Ko himen ko para bayit hautray Jesus Christ. Kadba ngidang pen kare bandrake kasngi ka jongo Christ. Nginang yo yak jimpule kabayarap yangi ban puson syapang ka jingkarau ka jingit uble nagabenda jongi. Ka jingkarau ka burom jongo ble hakane ka parte. Ka burom jongo ble katap ya ka parte baro kawai. Haba ka burom jongo ble katap ya ka jingim jongo beriu. Ki beriu kin kelalong kum uble. Bad ka jinglong uble kan stang ban ki hapo jongki. Kum juru mangi iwai pa iwai. Kaburam jongo ble katap iangi. But nadu kapor kaburam jongo ble kastang ban tap ia ka jingem jongi. Ngistang ban perkat uble. Ngistang ban mudur uble. Ngistang ban eat uble. Ngistang ban penbait ia ka jingem jongi. Katkum ka jingang nut jong ka baning. But ngis ngo ha ka gospel minta kasngi. Haba ka buram jong uble kalastang ban trikam hakene ka perte. Uble ulastang ban penjanai bat pensautu yakiburu bat tolot ko mangi. Ka jimpenim jong uble ka jimpenim jong ka perte kalastang ban yo dur ka dar haba kiburu ko mangi kistang ban ya trelang bat ka saindur bakarao jong uble. But desha pangkum kane ka jingya trelam jongo josa bakoy ngiyos ngo haga gospel minda kasngi. U josa bakoy ulong uburiu kumangi. Uladon ka do, uladon ka snam, uladon ka jim parkad, uladon ka jim pos niyo, udon ka jing trang, udon ka jing kwa, udon ka jing mador, udon ka jing long uburiu hawo. Lese ula perkat kumba perkat mangi. Lese udang pos niyo kumba pos niyo mangi. Siyapanggalawe jungi. Kohimen ko para ujosa bakuldro. Lese kumu samla ula perkat sani ba halor kalawe jungu. Lese ula perkat sani ba halor kiinga sem jungu. Hakaba un iato ba kamaria teisoti. Lese ula mudur bun kiye baro. Ula saindur bun kiye baro. Ula tumo bun kiye baro. Ula trang bun kiye baro. Hakata ki inga sem. Henry haka Shimiet. Ka jing trang jongu. Ka jing tumo jongu. Ka jing kwa jongu. Ka jing it jongu. Kalor ki inga sem. Ya baroki kam kaba umud manle kala sangeh. Ha Shimiet. Hapo Shimiet ka saindur jongu. Ya ka jingtrang jongu baro kala sangeh shisandon. Haba ka burom jongu bale kala wan pau hakama jongu. Ulas tang banlong uburiu ubatemai. Ula bushil yang yaki plan baro, yaki jingdumu baro, yakaba ula tau haka jingim jongu nakabendaki ingasem. Ula koloi ban bushil yang. Bun ki beriu haka neka jukaba menda. Ki don bun jait ki plan. Man paiwai pi ki basngap yanga pidon halaki jongi plan. Lese nagabinda kane Christmas suru pidon bon jait ki jingdumo. Pila perkat sani ba nginle komno. Lese ki kon samla ke perkat sani ba syapanga lawai. Lese habaki yakendu yaki para samla. Ki yam pelan batki. Ki ya saindur batki. Ki ya perkat lem batki.
ki longko me longko paru ki don bon jait ki jim perkat ki temu ban le bon ki ke baro ki perkat jingai halor ka jingim jangi halor ki kun jangi henre tendeng hapo Shimiet hapo shi second hapo shi minute hapo shi kanda hapo shi banai kita baro kin kelam mar kompong Ngius ngo siapang kum kini ki ingasem. Ngius ngo siapang kum kini ki Shimiet. Hagini kisni ngalayus ngo siapang kawe kalonging langsem. Sijur ki batre habar kari. Kilayato shonkurin but kilalay shabar kari kum ka honeymoon. Habaki one pai naka airport rengat bat ki kimi uppa jong baro arngut uppa jong kinde uppa jong shinra hapadeng lindi ka kali jong ki kalayakendu accident baro saungut kilayap halindi happo katsans ni kita ki shikurim kila snow kila kut ka jingim jongki baro ki jimpos niyo kimpat stang ya ka jingim jongki kila don bon ki ke baro hakala way jongki kimpat dio porro ban lek melang baro arngut ka jimpos niyo jongki kila bushilia kala way jongki kala kut hakalindi bon sin ko himmen ko para Ngios ngo kum kini ki jingjia haka jingim pon ki bru. Lese kimi ki pa ki sain dur ki tumu ki perka jingai halor ka jingim jong ki kon. Henry ngios ngo siapang ki kon. Por one pai na ka school halindi kila kelon iap ne ka accident. Kimi ki pa kila perka jingai halor kita ki kon. Henry uble udon da kaway pat ka sa indur. Ngius no siapang ki bayid ba toinjan. Lese ngi puzon jiliyu. Ngi perka jingai halor ki ingasem. Henry kindit kinsan yau bayid ne ka bayid kala yap ka jingim jongki kala kot. Lese kin linga. Mindakas ngi ka gospel kahikayangi lemba ujasa bakoy ngilaban tumo bon kiye ke baro ngilaban mudur bon kiye ke baro ngilaban sain dur naga benda jongi bon ki jingle ki kam ngilaban trang bon kiye ke baro enre haba uble uwan ban shimdi kita ki jing trang ba ki sain dur jongi ngide bandon ka mon ngide bandon ka jing kongu ban ya trelang bat ka sain dur jongo bale kadbangi IT ya ki sain dur ya ki jing tomo ya ka jing trang ya ka jing kwa jongi sha ka bor penya jongo bale kata kan kalalang ka kelip ma jonga jimpenim ha ka jingim jongi ta ke brio Habau jasa bakoit ula boshi liang ya ki jing posiniyo jango naga benda ka jing posiniyo jango bale. Habau jasa bakoit uyakando shat ya ka jing posiniyo jango bale ka jing posiniyo jango ula boshi liang badu ong nado benda ngan stang ban ban penor long kane ka jing posiniyo jango bale naga benda ka parte. Ka jimpos niyo jongo bale naga benda ka parte kalong babaro ki brio kin light baro ki brio kin yamad ya ka jingir jongo bale lemba ukun jongo badu josa bakuit ula kaloy balong uta utanat ubahog jongo bale haba ukaloy balong utanat bahog jongo bale ulalaban penmi da uway pa tu tanat bahok jong ka beneng lempa ka jingkongu jongu
Ngi baro ngi haben kelalong kitnat bahok jongo bale haka jingim jongi. Kadena marba ngim tre banlong kum kine kitnat ki bahok jongo bale bonsin ngim la ban pen pau daka jingim jongi ya utnat bahok jonga baneng haki inga sem jongi. Minda habun ki inga sem jongi ngi pindu lad ya utnat bahok jonga baneng ban seizo. Utanat bahok jongo balai, utanat bahok jonga baneng ulang uji sukres. Bad bon ki ingasem ki kangalad ya uji sukres. Shumudur ladaw jasa bakoid tre ban pedang ya ka jimpos niu jongo balai halor ka parte unjindala penniya ya ka maria teisoti badu kullum jisu. Unjindala kalalang unom peniap unom penim. Henry day na marba ulakaloy ban pediang iyaka saindur jongo balay haka jingim jongo haka jakaban long nom peniap ukalalong unong sumar jongo nom penim. Ukalalong unong sumar jongo nom penim. Kohimen ko para kajingkot jongo jiso yang iway pa iway kalong hato pilane emban sumari nga hakajingim jambi. Hato pilane emban sumari nga hakinga sem jambi. Lese u jiso pai hamalake brio kli komne shakikna kokon hato pilane emban sumari nga hakajingim jambi. Ujisu pai shakikon samla ukile kaju kokon samla pilane yamban sumari nga haka jingim jampi haka ba ino yaka jimpos niyo shimet jampi haka ba ino haka ba bushili yang yaka jingtumu shimet jampi daka ba bushili yang yaka jingtrang jampi ujisu pai shaki longomi Shaki longopa, badun kili kaju kajinkali, ko longomi, hato pilaneyem ban sumari nga, kumba pi sumari ki kulong jambi. Ujisun pai shaki longopa, un kili kaju kajinkali, ko longopa, hato pilaneyem ban sumari nga, kumba pi sumari ki kon. Lese don gilongopa, bam treban sumar ya ki kon lajong. Don bon gilongpa bam treban ay kerteng ya ki kon lese kim lapor shuru banjar kerteng ya ki kon shua kata don gilongpa ba pet na ki inga sem jonki. Henry Joseph wat lada ba umpat long uppa ba de jong ujisu. Wat haba ulang uppa tingkun jong ujisu. Ula apa kata ki inga sem ula menjur badu belai banai kerteng banjar kerteng iau tau kelong jisu don bun ki inga sem menda kisno kolmar don bun ki inga sem kakala kuri hura namarka jimpam pediang ya ka saindur jongo belai haki inga sem don bun ki inga sem kila jot tiao namar ki shikurim kim treshu ban bushiliang ya ka jinkwa jonki ya ka jinkwa shimet jonki ya ka jingtrang shimet jonki naga benda ka saindur ka jongo belai ko kimmen ko para ka jimpenim kan urlong tang haking gasem bakaloy ban pediang ya ka saindur jongo belai kaying gasem jongi kan kalalang ka jaka sumaru jisu habangi kaloy ban ino shiliang ya ka jinx no ba jonga parte bad ka jing wad ya ka rompong jonga parte ka bakangla diangi ban kendiu ya ujisu ha ka jingim ko kinna ko samla ko longomi longopa hakane ka por jonga jimpen kare ngide ben paisha wu Joseph bakuit ngide ben kelina wu Joseph bakuit
ko Joseph bakuit nang no pilayo kat kanega bor banaiti yala de pura shaka saindur jongo bale haki por mensiam bakut shimla pat pau kumba pau minda pilalong uburiu bahok shisha pilang uburiu ubating buram ubale pilang uburiu ubasnawatu yaga sur jongo bale hikai yangiru ban sautu yaga sur jongo bale kanamba ngila ban penim yaw jisu haka jingim bangin kalalang nong sumar jongo jisu ban yaki ba penjot yaw jisu penjot yaka jingdon jongo jisu pindu yaka jingdon jongo jisu haka jingim ko himmen ko para tongin bushiliang yaki jimpos niyo jongi naga pendaka jimpos niyo jongo jisu naga pendaka jimpos niyo jonga beneng hangda ka jingim jongi kan seiso jisu beid karko kardo yangi pamangiru ngin kalalang kitanak bahok ban pediang ban penne pensan yame melong utanat bahok jangka beneng bangindup la ban penyar yang ka jingir jame haka jingim jangi haki ingka sem jangi bangindup la ban penyar yang ka jingis ne jame haki himmen ki para yarap yangi ban yar rangkat patme daka ba penurlong ya ka saindur jangka beneng lempa ka jingim barit lempa ka jingim batalat jangi Enyaro ya utrai Jesus Christ